Kani kedai Batisi TV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go bat thamai. Kabas kem bat bidor. Hak step jong ka khan rew tere urisa arajar arphau kat kum ketulong kubor la yathu ba hakapor kum basau buji em step we brew bomla ban ithu ulapan parai kitala jong ka shata jong ka ATM bat persang ru ban kendang ya ka kor ATM han rew la phetno hadien bolayo sngo ba don kisamla ki badang mare step nakani ka jaka ki katu kat ni kisamla kan thai ki badang mare step nakani ka jaka hadien bakilayo I yakni ka jingja kila pentip shiki riu rang ba jong ka snong bat makipat kila pentip show branch manager jong ni ka bang ha ka ba nakaliang jong uniu branch manager mar ula pentip no shiki pulet ka Mairang police station bat ka jingtok ket ban lap iki badan kti ha kini ka kam karang ya shakhman ki pulet kidang apru ban yo ya ki CCTV footage bala pendaj ha kini ka jaka kat kum ka jinget ho u branch manager kini ka Punjab National Bank kabadan ha Pyndengumïong Mairang u Ganesh Pradhan kani kadi kesian ka ar bagi beliau kila persang bantu pisah nak ni ATM